Haka janmiat jaga artarik risau arhaja arpusan ki video ki belarring ya kasharing lom harut surak lat lengkot bot pom lom ki pen I bakatai kasharing kalas dang tua piang namar ke jing slap kani kasharing lom kala tua haka tayo baladap bot wanra ke jing bom lat kali kabahadu lais ngi lenter kani kabenta kahap haka package tu jong ka project surak na shillong sa tamabil kabala shimpen tray daka National Highway Infrastructure and Development Corporation Limited NHIDCL daka YFC but is company Naduki senam arajar khat pra arajar khat khandai balas dangi kani ka surak kalit kawan kam syam lolong syu ka basngan bat kala don ruki jing jia yap brio na ka jing hap kali khamtam hagi bentar riat rengan Bun kinong syong snong, kinong elam snong, ki riu rang ba, ki seng bahalang, ki pen pau baka jing pakhang surok kalakta yaki, padon pat ki baong, baka day ka jing suki tray kam jong ka teka company ka bala pen tray na lor ka jing le sting jong ka. Laong baka company kam perkhat lem yaki pat ba bakin yat pat yeng haga jing sngan, bat jan man kapor kala subu ya kapor baki pat ba kin let kin wan. Dangshan haka jing yai tua katay ka sharing lum ubati kongkrom assistant PRO ka company basnai katay ka surak laong baray ka jing pen batay lani ka blasting baladon ru ki ba mensaw katbaw ba presdun tensong UMLA ka pen orsla baru sembut menteri rangba ka jelaw baray pet yakatanat PWD roads laong hakilat patay kubor bakam don ka jing pen batay AA ru Kani kapau bakala bandon ke jing tok ke company yau sembut menteri rangba ha ke jing wan jengo jeng u ya kete ke jing tua bat haba persang banyak keran bat PRO kani ke company penban shim satya ya ke phone jeng u Shushu kinong shong snong ki pasong hagi jakar riat ha arliang jong kete ke surok ki mat jing seir mensim na ke jing penhap mau kat balap pasyam da ke company bat khamtam ke jing pen bathai bom pen pramau klem da bu por Kini gijing mudoi ki lapoi seskor ka office SDO Penursla Civil Subdivision bat kumju syaka NHIDCL Henry Amshamladan ka nu gijing simkhia satya ban maham ya ka company bat kadan gijing keno bakate ka company ka le ka baman namar bakadan gijing ai mon ya ka daki brio ki badan hakabor Kiriu rang ba kinong elam seng bahalang kumju ru kinong shong snong hakate ka than ki kwa paka company kan pen kloy ya ka kam namar lajan kot prasnam kila yat lingba kate ka surak hapadeng ke jings ir mensim Nadu basdang hi ya kene ka surok kala don shibun ke jing kata ingi ki pai ba te pi ba ngi ba ha usnam arjar kat khandai ke don ke corona virus deh ka ba pendik ya ka let kawan ya ka khai pateng jongi ki nong shong shnong hani ka jela mekhalaya om dei tang jela mekhalaya dei po ko India bro ko wai ndrei kalong ko basolingo ba hakane ke jingjia hakane ka thang ke jongi ru nadu basnai ni ka surok hausnem arja ka khandai no makalang kilai sedang ado jak pra tela da pinyo ado mtagi snem ga along dan nyo prasnem te hang the ka thain riwal ka jungi kala bun ka jisha pendik na du ki snem hakalit kawan pikan mau ke jingjia na do ba tangsul apoi ka poliur ki surok ki dekut nangta ka ka kalang sini satai bat ki khna school ki bun ki jinge akiba ki kendo te amdei tang kata khna school ki khna apuli ka khai pateng ka baningkong pi ba ka thain riwal ka jungi menta ki marep jungi ki herdor te menta nar bingi yo i ba ka herdor kini ki khai pateng lingba ka yat ka yeng mo lingba ka ni ka ki kamai ka gaji jungi maka ngikit ngirong ki kali sha sor shalom ngile chayopun sla ka kata shisha
ya ki pai ba ki jongi kham tame hagani ka jing tre ya gani sulak bahab ya da ka pohon mo kamumut bangi dang syak te mrau no du corona hadu mentangi dang syak ber te mrau ha kor kom nya kong yeng hagani ka thain riwa te kom pi ba ngaya na ka por sya ka por ting ting ni hab ban ap hasurok lai sau kenta ya kan ka jing bentre ya kan ko surok tina kaliang ka jonga shimet hi kum wei na pedeng u samlau ba jukit juba ya ka dong ka thain haki por manusia ngapen pau ya ka jing so benyo halor ka jing listing nakaliang gane ka sarkar mo hamtam na gane ka sarkar MDE tu bat ka jing pentre gane ka surak ka along palat mah ka bang ngimla hiruban pediang kumki ba mentang ibun ki batnum syaban kiu dengan ilet dan kam syasar syalong ilet shim dawai ilet to exam ilet be ya ka kelas ke jingpuli ihabban kedang step learning ihabban bat ya ka kapor kamlong lai lut chu yang ha ka let kawan ha ka ni ka thain dewar jengi te nagalyang ke jongi kham tam nagalyang ke jonga ngapan pau ba kani hi di bro ka di ke jing feel na government namar ba nilai i ba kitiki we ki company ke ba pentre ya ka ni ko surak ki la feel wan sekali ke ke company ke batumai ke bagi kuat ke noida ngi iba si sin bala feel ke government di company kini ngi kibun ke batraitor ti tedin ne ka daw nga kwa ban shu pen basat khendiat habidi bat ke jinglong jingman ja ko srok jangi namar kum pi i ba hakini ki poliyur por telang senrai per em ngi iba ka srok jangi yang thi na du basna hadu menta ngi shu ya be da ka jingrit mensim amdon ke jing kelut musim ke bengiyat lai lan ke bengiyat lai lut ke bengi sokumen rei bun tang ki jinga ki bengi te ngakerpat ba nakaliang ke sarkar kham tame hakini ki newsnam menta ki ba nadu pa pentre ye ni ko surok ni syam ba ke jingmat jungi ka along palat ya kan ko surok te nakaliang jonga hi shimet ngapen pau ba kani di bro ke jing feel na ka tanat jong ka sarkar kham tame ka PW department kaba amsyam la ai ya ka jing syakri ka bobiang kumbangi i hakini ki por ki blalet ke jing khlat ke jing jia ki accident ke jing jia ka tua ke jing jia ka jing du ke mensim jing ki bakodot jing ki nongsong sino hani ka thain diwar kala dei ka wei na preng ke jing du nong ka bakrau ya ka thain diwar nalor bengi du nong ha ka khi pateng nalor bengi la du nong ha ka let kawan ngidu nong ngidu ru hakim mensim brio play i kini jing jia tina kalian ke jonga hi shimet ngapan pau ba kini kadi bro hi na ka jing bom shimkhia na kalian ke pait ba hoi na kalian ki SDO na kalian ki board yung ka administrative yung ka civil subdivision kila persyang ban shimkhia ndai ka bakong san ko long ba ngi hi ki pait ba ngi pai khmat bet sya unong mi khmat ti unong mi khmat yung hi ha ki sya udon ha ka board yung ka sarkar uladai ban pen i da kata ka jing shimkhia kum bangi layak hi akipor ki ba hakini ki khendiat banai bla dep pilai i nagaliang jong ki kenhun baper pok ka thain diwari la don ke jing akhi abide beken surok henry hadin la dep yakhi nakawai ka company wan sakawai ka company kalong ba ngi haju syaju ngi yai tedei ne ka daw ngayo i ba ka surok hani ka thain tusa jungi imat hi kadang simpor namar ka jingle sting nagaliang ka company ba nagaliang hi ka sarkar Bede bet kata gebenta nak liang jongi keseng ila singkia bede ni ya kata bentai khanta me ni jing khang ka surok asuban ong ba ka kata ba hi ke ya ka yo kot jong ki pai ba nong song song ni ka than jong ka jing kata hi ka long be ka bah kmat e ka long ya ki marba mardi mu khaw kum ki we ki sini ki dai ki marba mardi namar ka ba ni bro ki abek ni selo tela dodon ke jing khang ka to kalenti ti kemut ka kata yang ni namar pi hab man kam pin kiu no ka dor kala nak kalian jongi ngi so wangi diang ya kono kono ka development tambah ka development kam dai ban kata yang ni kani ka development kani ka jingwan pen he kani ka surok napa lai ting kuat adu hangi hapan usla so ba kala kata jur da ka ba ki khang kum hagni ki si ba tua tu namar ki la yo ino tu ka pau sai ba ka jing traitor ti ka jing bom khen brio ya ka dong ka than ka jongi sini ka jing i jongi yo i ba ting ting kimpat long fit menteri ya kini ka kam kini ka company ka wan trai mentan yo i ba kampat long fit ada de ki bala long fit kanam tua hi kanam jia hi kum tur ka jing i jongi nak kali ang sarkar ka dai banda
check ni ban de pej bhai ki kot kisla jong ni company namar kani ka company yo kadai penban tang road construction kam dai ka blasting kata i namar ba sakani ka than jong ni ki bebon hi ki jaka ki bahab ai da ki blasting kani ban siap bom mang ila manong ti nakaleng ka sorka kadai ban exhibit bha namar yo kadai ka tang road construction la de ki road construction ti ila manong ba kala ban susiang tang karong dani ban tang kini ki jaka ki balong suk kai ndai ban ong blasting ni don kam hi ki ek ya ki balalong tibit ha kata ka kam ti ngaru ngaso nakaleng ka jongi bang imla ban priang ba kanu kanu ka development la ni kanu kanu ka roi ka par ka baun ra sa ka than ka jongi ba kan long pat ban do ai ka man siem jong ki rieu nong song snong jong ka ni ka than ti kum ba kren ni emle jongi ha ka ni khiniat si lengba ka jingwan jurip jongi hantai ti ong ba ki pai ba ki de ban husiar ndai ka development ada kawan ke development nakaleng ka jongi kum kaseng so ba ong le ayu kata pangin husiar abadon ka jing sa de bandon pa ka jing yada na benta ki pai ba jongi kata ka de ka kamram jong ka sarkar bat ka company ban long take care ngi ki pai ba kam dai mangi ki pai ba bangin take care ban la ni bangin yada e bangin long kum no ban ong ila ban ong ba take care ki no dia bangin take care ki dala dia yala dia ngim dai ndai ka de ka company bat ka sarkar ki ban yada ngi ki pai ba ha ka tu ka jing khan no ki tu ki men siem ngi yo iba hatu kalau kade ka jingklat dai ba ka company kamla ban pikir tani kamla ban pen bo bha da kita ki ngila ban ong ki ban pen itu kan ba kade kalenti ka surok ndrei la shu e untuk ga jaga belum reatik la shu do ai tingi don kam ba ka company kan da ka company ba ka sarkar hi bakin da pen itu bakin da pikir bha ya kalenti ya kum hakani ka por ba kadon ga jing kadon ga jing trai ke kam kala isuki palat kamla bania state ti ke jingkhang ya kasurok kumba ki pai ba jongi ki la ya sha kata la ya ni la ya sha kata ki pai ba jongi ki la ya sha kata da ka bakhang ya kapor ban bu ka por ban khang ya kasurok kata ka lei ki bala mentala arbana ni la manong arbana kita bala sha khang kumta bania da kapor ban leit ban wan da kapor ti kata dei ka bala suki kan hawi jing ki jongi kila dan ketuk ni ki nong rep ki bala phone sengi kum kaseng ti na klem jongi ni so ba ni so khia bha ha ya de bat kata benta namar kani ka company nge yo iba ka ka bakale kale ban sup lani ban yo no ta ka ba tua kum tu nge yo iba kani ka company ka yo no namar la tua kin chu ai daw ba tua ba blok kali kin chu tha bread ki bri ki bisa jong ki bri ti la da ki dei ban ti pat step by step ki haban kit ki haban le tha saki dumping area la ni kita ke Jakarta ke belak bu entah ti kata ke ke jing kata ke nong rep ti nakaliang jongi ke seng ni la de pha jing tho ha be dei betu ke jing bread ya ki kendo ki mau saki pri bisa jongi nakaliang jongi kentu ya ke sokar ba ke dei ban ban le check hi no ban le pej bha no hi namar ba hadu mentang along ba kani ka company ke bon trace ni kal along yo man om don ba one check om don ba one page like nangi kiseng halang yo i nadu ka sarkar kala su e untuk try kat terlek kat oman try kat oman jadi kata nakaliang dongi kaseng yo i ba kam simkhia ka sarkar la da re ka sarkar ba simkhia ka mun namar banyak keren kniat beda bat ki lebor ru mangini keren kniat ki lebor yo i ba dikhar ke bobon ki bon trace ni klem ki kot kisla namar ka sarkar kala don ya ka an habide bat kinong tray barjela ndring yo i hang ni ba dikhar ke don ki kot kisla ki bagian tingi so to ba ka sarkar kala su emon kala su aimon ya ke company ka message ka basyai ban keren ya ka company ba ka sarkar ka bangan pha nakaliang ka seng di pha ba ang ni syakmat ka jing tray ka dei ban long ka ba phi kum ka sarkar bat ka company kada ban pikir om dai mengi pai ba ban pikir dai dai ka sarkar bat ka company ban pikir yang ngi pai ba bangin niat bangin yang bangin sengai kata ti sakawai ka message ka bang pha sa ka company ba bro kinong tray jong ka company ki bedai na ki bar jela bakin penbiang ya ki kot kisla bedai ka labor bat ki wei ki kot kisla dai
nakaliang kaseng ngimla bentiang lada ikan biang gitu islah. Ta ka jing ta ta ka don bet mo. Nakaliang ka jing ba ni deiru ki trash nong te ngi stu ba ba ngi li kiu ngi her. Tikidan ki jing ta ha ba ka don ka por ka belong limited batang khanyat. Te nrei kum ong no kwa e ka jing kala te habawan ka jing kala kayak kayang du ka don lang hi mo ya ka ta ta ngimla ban dan nrei kum belong banakani pat kan ka bang yi ba kadon ketu ka jing tua ketupat ka along no ngo kumong no ka ba pen sir ki pat ba jongi wat ki nang le yau le hat ru kidan ka jing sir pada kalong kuma ketu ka condition kuma kalong mana kan kan te kuma pi kumong mana kapor kata hi tang ba hadin bakal ayak ketu ka ni ngiru ngila kham la hi ban adjust ta kum ki pat ba ru ngi le ki kham la ban adjust ya kapor Yung ba kadun kata ka jing ta kita pan mention kumpino kiti ba ta apa ni betul jing sina yang sina. kawai mo mong no ki jingta kilong bet ba nakaliang ka company mo habang ila ekran nak por bahkan dap penbiang ba mo kita ke safety measures dah hak bede bat kipai ba bahkan bu ka safety hakmat mong nak mo ke jing singai ke di panwan hakmat ke development kang bahkan nomdon kita ke jing asosi ke jing mesau mo aja mana kan ke jing yap kita ke Kena luar kata ka let's say kena jing kang kali ke bangkas ni tidak ki si dan shen ni ba kadun kata ka jing tua. Ko na luar kata adon kata ka jing kang kali ne ba kata ka jing mau ko nakaliang company kala mau tu sim ba nakaliang tu ki hun ba ya ka ek ba kare company kare kumbolong utama benong ngihun ngim hunru impala ban decide mo ya ka progress ka ya ka kam ka jengka kan hendrei tang ka ke ba ngi i ba kalong be ba ka company kam da pikir haba ka tre segini kanjungi kata ka ke ba long ka pen long yengi bangin snow ngim ngim snow honda namar baliyo ka kam ngim tip laga di ka progress bahane ka progress su hendrei ka bangi i ba man ka por tang la jang ni skili ki por liors kidan bi ki jingma yang i ka up pa ta ka jingma yang i ki ba sa ki ba shong chani namar baliyo kam don tang ki line ki ban bo ma kam tam sikini ki jaka jungi le kalong ka jaka ba dum ba ki line ki ban bo ki reflector kim da biang ba andre habang aya inting apoi ini ki line melim ki line nyomer hak tu ki jaka ki bangami ithan ki dan kata ka maong na karis ta ki jingma andre ki biang ba gitu te kata teng teng ka penlengo yang i bat ka bu ru ka jingkeli ya ka bai dei bat mong no le se mo ka company shani kam dodon kata ka kijing pikir mo yangi ki nang shang shani kan ka bangidon bon ong ka dei bet mo mong no ni ketu mo yau u local MLA jingi badai ru kum babat ya ka PWD bon ekran batle ai habai de bakani namar bale yu ka safety ka jong ki pat ba hi mo ka kham khrau ban ya ka development ban ya kinyo kinyo ru ka jing singan ka di banwan hakmat jong ka development te kum bolong mentaro kum ong no mo ka company ka di ban stu ba ha shua ban pentrei kham tam e gi jaka belong reski ka di ban don ka safety measures mo kum ong no ka bak kanam kta ya ki pat ba jong ita kham tam el ada ka don ki man sao ki jing du no e ki man sim kat no ni ka thai ni so si ba ba ki lagi bolong no ki bisi sur ndrei ka dei ka bor ka bahalor hi ka ba hap ban tek lakam ya kum kita ka pan pet ban mo ban pet perman ba ya ka rukum trei ka ni ka company kham tam e ni jeni thai le kum ba ngong mane u local MLA jingi u baderu ba dei bat ya ka PWD te le se mo pada kedan kamon nakaliang jungu ula bet ban strict kenang ba kendon kata ka well safety measures namata ki nong shong shong jang ni ka than ba we kum kalong hadu mentah nomor ba ngila mat ya ketu ka company ka barim mo ka RSS mo ngila mat ya ketu tengi i ba ka vlog hadu kata kata te kum kalong mentah kani ka company ka ba mentah ngi i kedon ka progress mo tang ba tang kata ka we ba
kim dapat biang bah ke safety bolong nak kim biang bah ki line kim biang bah ki reflectors hagi jaka ki boma kim don ki signboard kita ken ki bangi don kam kum bolong mensuangi lap bah ketik line mau hap don ki jing pentek mau stisi line po bah mau nomor stisi po don ka wa ka te dalam ambil lang ki mau nak kinong lam sinong harga kiseng balang te dia tu pat kila sange nak te kum bolong haduk menta pat habede bat kata ka batek mau nak kaliang jungi empat yok ka mau nak jing komplain ani ke jing persngau kalian jungang na pensong rim ha la dom khang lo umlom andi sia nama ba abadon ke jing trei abadon ke jing penbhai kono ihap hiro banduk ya kalik kawan katuk ni tendai haba kaduk bat usno pun ong ba ni kum kipai ba usno selo jo kan kan luar ke jungi ada kerpat juri ba haba mut pun penbhai kono ya ka tia gitu kono ko benta usno pun ong ba in hap ya syak sistem mal kalawai bat na benta kalawai ke jungi kum kena usno selo jo kan kadang katai ke jungi ha don sibon ki kata lemar ba hagini kham tam hagini kindiat sini kejing tua ke ba nek ke ba kejing pun kalong haduk lai sini dan don sia kejing kata haduk ba kimar kimata no ki marwa mari sia ni kata ke jungi ki kiudor tu sini mar kejing ya inti nanti kali kamai kalong ke bakam cingah kin ban sesu ban kam kiu lihat ya kimar jadi tak ada sebelum ong ba nak kalian kum kadang katahan ku sini in hab i bani sya ma ke cintre haba kitre kadon hi ke jing hab ki mau ide mo maka kamtam sya kita jalan jangan ke dei sya ka lom ke ba jong ke bang imla ai bang kia ya kata ke situ jadi ke bakadok sebelum ong ba ke kerpat ke surka lengba jong i sigil ke jong i bakin ya simkialem tapi dai ya kapo kabakibo bakin kam ai kloi lem kendiat mal kantam ya hinolek inongan ngani katong katan jong bakin kami yo po kloi jeng sa la sungo bakapo bakibo kalong dua kodratam nakaleng jong i kum kinong lek nongan tapi dai nakanika dong katan ke jong i lek don kam sakui pati saka kimeng ha banyak lamba ya kate kesulok kajing kita jong ka jilet jiwan je ba kalong ba kebanung kong hak por ba na kaliang jong kasorkal ne lamba ka office jong SEO sibil ke jong ni labo ya ka por ban pelaj hadok kadwisten kamtam menta dan rai hai tei por na kaliang jong kidong trai jong tei sulok kidang kikang kidang penhap mau kidang penhap deng kidang ti jinsa kide ban sangat ganya kata por bagi bo nomor na kaliang jongi kipat ba jong ka tan jongi sini ngiburam ya kata por kaba na kaliang joki kilabo jadi na kata kadau don sya kejing gawe dei ya kan dikabenta ban keno yang no kena dan dengan semua sukar pad yang kebor jong sorka lemba SEO sibil jongi ke company bakin nom simtan kan dan ban ketatan ya ki ya kalum nomor ba ladap ki simtan kumbaki lek menakani kisiat bom hamtam bom ru ba kisiat daga sanpon ru putli kanum tua kumno kahap hiban tua tendai bandala than badu to kalong nakaleng ke jungi kumgini nusok sunong jungi thai do ni so do jingkan menda mangin ham do ya kali kawan kumbalai singi so singi dengan kermen buan ini sekemat kanom jasi umne sudon bok bamenta hakini ki snem bamenta nakaleng uslam long alhamdulillah le bandalong kumalong mensu ada ngatrai daki benai do ngimla banlek nama tu kenang tu kenang tu Ya kata te tambangin hab ya syak himo
Ban ong le nakaliang ka company ro kala ayat trade ha he. Ni kum kinang de jinte te entah he kakata he ya ka de kawan tang ba long ba kayung ro menta ka duna he kala akhir pala de kalau ba kum ong no kitrok ke ru kim dalat bha ban ya dengi tengi shudu kum ta ngi shude mo tang ide shipo arpo diri ki secret ka kum ta he kala ya pher ba bak lepak he ke insyate kayo long hakini bis nem beladet kadang kambiang mo kayo kahan kadang ya ji long hakini ki polio te la te phi long kayo ko duna tang ba tak nonoro kala long sirukom ni ya kaya ban singan te am singan re ho dan ni just ngi te ngi long kum ngai vinga sugar padrit kenya kasurka bakan pet benia bha ya jinglong jong kan surok bakan pet midha long po hak kumenta te an hakawi kaliang habang ayo ite long kitray smart bha company kumbi le kumbi nang nikmat jong kila simkia lada kim simkia le makite kakam kania chano he ngile ngirit kirit kiriangin nang he syai ban ya keren ban ya kerpat ya kesakar mo ban diling ba jong makikin ang malumala sila ka ang rete nyule le kade kathira biang hi ka kedi bro malumala ku tan di ade Nong sengai ka. long singai ka teng Teng. le iteng le yu teng batu sa sung sen tak tang hak sin lapi da titian teman kuman hakane bablok ka sa na la do tian na ndi bit mesem phi da tang yai irit mesem I dik irit mesem tang la pai le hang ta hai haba hilun terhi surak pe kim tu da ya kusia be ni da jile ba jam klap himno tan kio sa na company te ang bang kham trelem fiur wud da ya lai kham yo ngi su ki sai kham singan ga ya te yeng Ka don hi ding ta tam ka bia dai ber ki bre ki bapang ki besitom teng la se ki ba kampang jur ki mudon poi kloi silong ro mla ban poi da kapor mok la se ni ya sha du se te so ba ro la khambam por he kadu nong i mateng kadu nong i teng da tua ka surok ka habia kali se du so ba ka kali ro la rem ngidon kata ke jing se kam tam ha ka por mit le imla ro ma ban tikna le se kono ko por kawan kan san ke jing tua khendeu ke imla ro ban tip ha ka polio ha por slap le ngit se ba ban ya por mit em ke jing wan rai kan de frok kalong ka kayo nong hi yang dala dep kan de frok kayo nong hi yang poi ba hoi ngihun sibun ngikmen bang iyo kan de frok jing syate kide ban trace state kan de kam kide ban kampen kloin pi ban kam dep kloin ai kan de frok indan ni ka jing ngosi mo haba de ber kan de frok let's say long kill esting te kini company kim dabu kim da is kenal teh tu ka suro ka bla dep ka ba nor kim da is kenal bharat te kite ki poi ba lese hak jing dung lo hak jing ai lese ki bakla mo nakwa mo ban bakin sim khia ban pendeploy no ya kene surok tam kham suk no mangi ki ro pai ba ka lek kawan ro hoi minister le jingi baru ula ya le ban sim khia ya kene kam Habang ni sok ulai sim ki ai adu kata-kata. Dai nak company mo bagi suki pelat bentre ya kene ka surok ka kham simpor bandep iki. Kalong baka long ka ba pi bentre channel long baki riat ki nom ha ki jakaru. Ka khamba mi ka por bentre. Dan bi ding ta tang ba yu la kier pat he. Ngula sepat kier la sunan. Dan bi ding ta. Cakaban yo art trip yo na ta strip fair ba la. Nang late nang one run duna he baka porta tato yu ngesngat Kay ka baki dan banong ban. Ya sarkar company break ra. mga ba kami kit kialam ro ang kamla pistet ang kam deploy thi
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya